Shubor na Khlem jong unongsan Hima. Ha kawai ka jingja accident happening ka tata pick up but way u Khynnah ubanya ika cycle ula Mynsaw jor na ka jingsha yu ha ka kali tata pick up kabadan yo registration number ML North Sun AA Khandai R Hendriu Lai Kadkum ka jingte belayo lum layathu bagani ka jingja klaja menta ka janmit ha kapor kumba saw shiteng bat sanduna AA hajan ka mahari and sun petrol pump kabadan hajayau langsning Shillong Guwahati road Kipadba kibayu I yakani ga jingja kilai thu ba ute u Khynnah ubanya ekatika cycle ula sha yu ha katika kali pick up na kishaka banashadin shu loong ba uni u hybrid uba hapo ka khat arsnem AA unya ya ka cycle ba Khlem don break but one na ka ju ka phang ba one katika kali pick up but letten ra na ki benta banashadin jong katika kali pick up Kate kali pick up kadai ka bucket pipe but kabawan na kithan stan boy na kabanta banyo ikajing sumar lapin kit no marmar shakijaka ajing sumar bajan Ano